Paralok, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka YouTube channel jong nga, ha kaba nga sngewkmen haduh katta katta ban ïohi mynta ka sngi mo. Mynta ka sngi la ar sngi lai sngi nga la ïohi ïa iwei i samla i bym lah ban ïohi ki khmat, hynrei kaei pat kaba sngewkmen ka long ba ita i samla im shym la ap nangno nangno ban ïoh ïa la ka jong ka bam. Hynrei na ka liang jong i la ïeng ha la ki jong ki kjat, wat la im lah ban ïohi ki khmat. I la trei pat ïa ka kam kumba trei ma nga ma phi. Te kane ka dei ka bor ba jong U Blei, ha kaba U Blei hi u la ai ka sap kumno ba in trei. Kaba long ka long na ka liang jong nga, nga la kylli ruh ba ha kano ka rukom phi tip ban wan ha kajuh ka jaka bad kumno phi sngewthuh ïa ka jaka ka dei ka jaka kaba phang shaei. Hynrei na ka liang jong utei u samla u la jubab ïa ka jingshisha halor jong u. Ïa ki lynti ïaid, kumno u ïaid ïeng bad kumno u lah ban shaniah ha ki paidbah. Namar ba khamtam ha ka lain pisa, ïoh lehse don na pdeng ki lok ki jor mo kiba don ïa ka mynsiem ba ngim lah ban shaniah. Hynrei ka jubab kaba sngewtynnat ka long ba na ka liang jong utei u samla u la jubab ba nga shaniah ha ki paidbah ki nongthied. Te ka mut ba u la ong ruh ba ym shym la don kano kano ka jingduna ka pisa haba nga la phah ñiew pat, ynda nga la poi sha ïing. Te ka biang beit ka pisa kumba nga die kata jur ki muja, te ka mut ka biang beit ka pisa. Te ka mut nga ngeit skhem ba ka ri Khasi jong ngi kiba shong ha kane ka jylla ka jong ngi ki dei hi kita ki briew ba tip briew tip Blei. Kumba ngi la ïoh ïa ka nam baroh shi katta ba ngi dei ki briew kiba tip briew tip Blei, te ka mut ba haba nga shem ïa ine i bah ruh, ka long hi kumta. Namar lada don kita ki briew ki bym don ïa kata ka jingïatip lem, ka mut ba lada itei i bah i bym ïohi ki khmat kan don ka jingshet shukor. Hynrei na ka liang jong i, i la jubab ba ym shym la don kano kano ka jingshet shukor. Te paralok, ale ngin ïa peit ïa kane ka video haduh ba kut khnang ba ngin ïohi kumno ba kiwei pat kiba duna ha ki dkhot met ki lah ban trei kumba trei ma nga ma phi. Khublei shibun. Wat la im ïohi ki khmat, hynrei hapdeng ka jingbun briew ha ka ïew ka hat, hynrei ine i bah i la lah pat ban ïeng ha ka jaka kaba kylluid. Bad i la ïeng ruh kham sha kynriang khnang ban lait na ka jingthut ïa ki nongleit nongwan. Bad kaba itynnad ka long namar ine i bah i la pyndonkam ïa ka met lade ban long kum ka dukan ba in lah ban die ïa ki muja kiba long ki jingdie ki jong i. Kali? Te paralok, kine i mynta hangne ngan pyni ïa iwei i bah ma i bym lah ban ïohi ki khmat, hynrei i kaei pat kaba ma i leh ïa kaba ngim lah mutdur, ha kaba ine i bah i don ïa kata ka mynsiem ban len lade bad i shim ruh ïa ka kam. Kumba kiwei pat ki briew kiba lah ban ïohi kiba biang ïa ka jingpyrkhat. Hynrei na ka liang jong iwei i samla ma im lah ban ïohi ki khmat, hynrei i shim pat ïa ka kam ban trei kumba trei ma ngi hi kiba lah ban ïohi. Khlem don kano kano ka jingthut, te i lah ban trei ka kam jong i bad ka jingdie jong i, i die ruh shait shait. Te paralok, ale ngin ïa peit khyndiat kaei kaba ine i bah i die jingdie hapoh ïew. Te paralok, mynta nga don kine i bah tyrwa muja. Te kine i ne don kine i tyrwa muja. Baba, ai nga shi 50 ki muja. Dei. Naduh kumno bah phi la tyrwa muja? Nang shu sdang ta kano na dang. Ba dap la shi bnai ruh. Ba dap la shi bnai. Phi la die? Shi biang hi. Ki shim muja ne pat? Na wholesale. Wholesale ne? Na shi shilling. Ïew. Te kumno pat phi sngewthuh ïa ki lada ki shim pisa? Sngewthuh kumno ba ka dei? Long nga kylli, nga kylli. Nga kylli. Kane kane kong. Ka mut phi shu shaniah beit ha ka jingai jong ki paidbah. Te mynta ki don bad nga hangne ha kamera mo. Ka biang em? Te ka mut ba phi lah ne em pat ban biah, ban biah Nga lah. Nga lah. Nga juk ki pisa mo, tang ba kam kyrkieh pat em. Long bun la ka jong kein. Oh, hooid. Long kam ïoh pat long bun la ka, bun la ka jong te. Ïoh. Te phi la, shi bnai phi la die muja hato don ne em pat ka jingduna, ïoh lehse don ki briew kiba shim kabu. Ïoh lehse don kiba shim kabu na ka bynta jong phi ki wan ban thied muja ki ai tang 20 lane 30 tyngka. Em, mynta pat don re. Pat don re. Ka mut phi shem ba ki jaitbynriew Khasi jong ngi ki don hi ïa kata ka jinglong babha dei. Hooid. Wat la phim lah ban ïohi ki khmat ruh ka mut kim don kiba leh shukor ïa phi. Hooid. Te sngewtynnat lada ka long kumta. Te paralok phin ïohi na ka liang jong ine i samla jong ngi iba bym lah ban ïohi ki khmat, hynrei i lah pat ban trei ïa ka kam kumba trei ma ngi ma nga ma phi hi kajuh. Te ngi ngeit ba kane ka dei ka bor jong U Blei kaba la ai ïa ka jingstad ïa i. Te kumno phi lah ban wan pat sha ïew? Lyngba une u dieng. Dieng. Hooid. Oh, ka mut phi shu long shaniah ha utu u dieng ban kwat ïa ka lynti. Long ngi, nga ngi tip mo, tang ba ngi une u dieng lait tang ba ngin hap na la long. Lait ba ngin tyngkhuh shane shatai. Bad kiwei pat kin burom ïa ngi kein. Long jaka dang bakla ba tyngkhuh ïa ki ruh long. Mar shu ïa ngi pat ki la tip te ba ngin ïohi. Ki kali ruh ki la kiar hi. Hooid. Te ka mut ba ka sngewtynnat mo lada ka long kumta. Te kumno pat phi lah ban, namar mynta la ar sngi lai sngi nga ïohi phi ïeng beit ha kane kajuh ka jaka. Ha kano ka rukom pat phi tip ban wan beit ha kane kajuh ka jaka? Ngi la sngewthuh noh la ju ïaid ma ka por. Oh, hooid, hooid. Te paralok sngewbha ban ai ka jingkyrshan na ka bynta ine i samla jong ngi mo. Ha kaba i la ïeng ha la ki jong ki kjat. Bun sien hi na pdeng jong ngi ki khun samla ngi ju ong ba ngim donkam, ngim donkam. Bad ngi ju ngop ruh ha ki kam bapher bapher ki jingbakla haba ngi ïaid ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ine i samla jong ngi wat la im lah ban ïohi hynrei i ïeng ha la ki jong ki kjat katno nga sngewtynnat eh na ka bynta jong i. Te paralok lada phi ïohi ïa ine ba i ïeng hangne ha Janbata, te phi lah ban kyrshan lem na ka bynta jong i da kaba phi thied ïa kine ki jingdie jong i. Namar i die muja, te ka mut ba ïa ki muja phi lah ban donkam beit ha kano kano ka por, wat la ka dei ha ka por ba shit ne ha ka por ba khriat ruh, te phi donkam beit. Te ka mut ine ba i don na ka bynta jong phi ban pynsyaid ïa ki kjat jong phi ha ka mynta ka por khriat, bad ha ka por lyiur ruh nga tharai phin sa die da ki muja kiba kham sdang mo. Por lyiur te tharai nga lah ban die da ki pla i tharai. Pla, ki pla ïa ki mut ban long pla kaba ïoh na ba long ha pit shuwa. La ïoh. Em, namar nga pynduh sha i paralok ba shim permanent na ita. Oh, hooid, hooid, hooid. Te khublei shibun paralok, te lada phi wan sha kane ka jaka ine i samla jong ngi i ïeng hangne hapoh Bata mo, ha pyrshah Bata. Te sngewbha ban wad khnang ïa i, khnang ba phin ïoh ban kyrshan ïa i da kaba phi thied muja. Te nga ruh nga la thied ka muja, ka dei ka dak kaba nga kyrshan ba nga ïeit ïa i. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei ki video. Le muja 10, le muja 10, le muja 10, le muja 10, le muja 10.